Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam dagasngi. Kakasi Students Union KSU Delhi Unit lingba kajinya trailang bat ka Special Police Unit for North East Region SPUNER kilala ban pelat yaki arngut ki kena kantai khasi penar ki balangat ha ka jingriam jongginong khayi brio ki bathong da ka bakular aikam. Kini ki arngut ki kena iwe ibadang khat sansnem karta but iwe iba khat prasnem karta kidai ki bana East Jaintia Hills Meghalaya. Kat kum ka jingtim layalam ki shenong ba Delhi da iwe iparalong ibadai hi na Meghalaya ibatrei kam ha Delhi. Klem ka jingtip ne ka jingbet ki kmi ki kpa lapan shoy ki da ka jingkular ban yo kam kum ginong trei hapo ying domestic help haba lapoy ha Delhi. Ya kini ki kena layalam penban syakawi ka spa ha Haryana. Hang talapan bor ki banrung syakakam kayi demen. Namar ka jing syap tiang kini ki kena kilayok ban phone shalaying but kalong ying jongkipan kalapan tip mardor syaka KSU Delhi Unit ban panjing yarap ka KSU Delhi Unit kalapan tip mardor syaka kinhun SPUNER lingba ka jing trailang baklan ka KSU bat ka SPUNER kilala ban lap bat pelat lut ya kini ki kena na katay ka jaka ha Haryana. Ka KSU Delhi Unit kapha kajing sngongo syabaro ki dekon ki balai shimbenta kini kakam banyadai kajing imbrio. Ngipa kajing sngongo ka bakerpang si Imam Sabrina ARC Meghalaya House but she is a Nabam Gongte Joint CP Spooner namar kajing yalam ka badem. Nangta ka union ka aiburam ya kajing shlur ba kajing tray shitam jong ka kinhun rescue team jong ka Spooner ki baladon hamadan ban pinshngan ya kini ki para jongi. Sub-Inspector Ngalungwung, ASI Navin Kumar, HC Satish Kumar, WCT Larwin Luni, kane kajing jia kalong kajing maham kabakraw, ya kajing ma kabaki samla jungi kila banya kendo, haba kilit wat kam wat jam syabar. Loong kasamla mar biang kongwir, President ka KSU Delhi Unit ngi kentu ya baro ki kmi kikpa, bat ki samla ban nong ki ba pikir bat ki ba sumar bhana ki jing penshoy ki nong thok ki ba kular kam ban yo kam ka KSU ka yang skambet ban yadai ka bet ka biang jong ka chat ban riu khasi ha Delhi NCR ka union ka dang ye trailang bat ki bor sarkar ban pin biang ye ka jing penshngan counseling bat ban pin poi biang ye kini ki khna kan thei halaki long yeng hapo Meghalaya. Kaseng ka ai khublai ru yo uma kerman shila MLA bala ai jing yarap pisana benta ka by flight ban penpoi yaki sha ka jilla. Kaseng tin sa shi sin ka padre be baro pat ba jong ka than Meghalaya bas ngo ba shwaban wan tre she Delhi na shwaban wan le kono kam she de da pin tip in ko kaseng khna mungin yo era bp namakani kamle ka sin kamning kong tam how news nem kala jabun bun sin bal mentasi li ka kajingjam mentasi ka beraso tun sir kai met shisha haka khawi bajim step ayo ajung tip na iwe ba basta ha East Jaintia Hills ba ila batai ba idan anu te khana intei klem da pentip hai na sem kham da pentip ki mikpa ki wan patch ni Delhi namar ba kadon ka ka khasi hi ka basta Delhi ka ba khot tre ki ko ong man ai kam menteri haying asam ka kam ben khut ying ben khut sam hakador saupo haja tingka tim makata ka khasi hi ka ba pen book ticket seki ba pen book flight ticket kita ki khana angut kini khana angut re iwe dang de minor dang de tang khasan snem karta but iwe yong idang ide khat pras nem karta to kidang iret kidai khana ai kata ka khasi na Delhi ka pen book flight iki kabatai ki phone wan chata le chata ki bayang basem kim bana kim tip kata baki wan chinero anda ki la poi Guwahati da ki la da dan ha flight da ki flight ki satip si yo jing tem mazun poi hang ni ha Delhi ka to ka khana khasi ko ban chawi ki ringkat bat anu ki bre na shinisha basa shinish Delhi ki ala me ki sham manesar kani ko manesar ka kham jingai kumba shikinta shiteng arkanta na Delhi kadon ha ka Haryana kam hap shiri ko jurisdiction Delhi kala hap sha Haryana tikineram sta sha Haryana ki ong hi ba wan shane ban tre kam yeng ban sat ban tiu ban shet e gum to ni dala poi tu ki pha tre kam no ki kam bamlong bamman lai so thu hi kam yu te ha ka ja ka shudan bok pat
ba ki bahim bastian ki panpor dalaya keren tada ka fun ki la yam bakim te ate ka kam ki yam te ka to ka beriu ka banani na Haryana ko ong ba to still not da ka dor da fisio da ka dor tingin pelai yakini ki kentai te ki bahim bastian kum tai mamar ki la kor lingi ting la shupan por ni ki beriu ni ho oi min man ai da ka pisa ni still da ka pisa pelshong be ki tu kentai ha ka to ka jaka ting la yo e ko location yo mata ka spa agata ka jaka bi kala mi ni kan thia ngut ka spa ba shile massage gum to henry ha ka joko poro rin ka ba spa ka shule to ki kam auria tingila on ya ki to ki try bas nu ba sho abe hang to min wangi ngani ra ta ka pisa ni la yo jing tip khari pe step tinamar ba ka jurisdiction ni la amle limba ka spuna mot ka special police unit for northeast region kadi kapat jong ka Delhi police Jenamar ka jurisdiction kanya hapshu ba kamdeshu Delhi police kadi Haryana police bangi smooth ho ba dangi le direct sa Haryana police lese ki to ki pure to kladon khtilang namar kladon khtilang ki to ki brothel nang jong no lese ki pin buri ki pin pet takada ni haban le limbakas puna hi ta le limbakas puna namar bamdan jurisdiction tening kong e nga ko aban ai khuble kam kerpam ya i additional assistant resident commissioner jong ka Meghalaya House ang Delhi Limbaju ila tho ka bi ka shiti but ila ai ka shiti ya u joint CP jong ka spuna ban subha ban assist ni ka khasi ya ka KSU Delhi unit ban assist ban rescue ta kan thai te la koi ka shiti sa joint CP te linkat na ka mangi na ka seng linkat bat ki team jong ka spuna SI bat ki constable ni la koi sha Haryana te ningkong nimla ni naman nimdan jurisdiction nimla amali directly siya to kaspa ni la le choha thana ana la poya thana kata ka ni hab up kumba atlai lai phone so phumini ei namar kito na Haryana police kim sutho suthau kim tip hire ke eta kaspuna kim tip ke eta ka Delhi police northeast kim bana tingi hab sha lai phone minute min plus thoi ki bangi wan spuna ke eta kaspuna banga ngade Delhi police northeast representative ketika kata ila hadem tu sabatai ki ke jingja bawanya la mitai khana tenikong ila ele hi kila ya bot imiru namang yemla mani rate ko no chaka claim jurisdiction yung porjento chaka tenila ele chwa ila ele to brinka de put hana please ila ele anda la point tinti ki pensane ka kali ki umdan permission yimla ele tang tang ila call ka yu IG ru kim suthu la call phone hai ki pret bahan jongka Delhi police jongka Haryana police ru kim suthu te ha ka ba khado ngi kat dengan up official ban yo ta permission kitu ki brio kila pet kitu khna kin sa ja ni mali ai te ringkat bagas puna ngi ashim ka decision nila on ki ba ngi read da kali read ngi in case the ja ki ngi sa call how number helpline number jongki police jong Haryana police and then hadin pa sawan official to kum tay tang ka union ringkat bagis puna nila let to sha kaspa te andla arung to spa ni salap itu kan te argut nang tu nisa ya lam no yaki batni hapor badan to kasparu ka to ka try jong to kaspa kapan ya kapisan ni kapan kapisan nangi ko ang ba ngan pelat ikinisya hadin filasi kapisa tingin nak sebenarnya menginyalam ikini kentai nama begini gimana film dan hak man bu kini hangnya sakawai ru fi wanyalam ikini kentai kan ngajing tip gimi pa telada fi kwa pala tak pisah yang nyalam sa police station ay da case te kumta ngajing ting kala ni sa yo mi stop na kata ka spa te ni ka ni kam yo register kan no case kan ka FR number ka kam don kajing don bok ka tanja pani don kan no kajing ja ka basnyo te kentai kala don kan ka bani menta Labu iki haka safe house batin selam iki shigin te mo so tanat ba philayo ban yo ekta ki khna khasi gi jingi ban ha pa khti ga jongi mo ba long ka jing so ka ba kha tinga kwa ban kli phi na ka lyang ka safety ka jong ki hadin ba kla pa yang te ha po manesar mo po Haryana te kadan em ka safety long la jai ine pa jai ki is there any pressure ba nakalyang jang kitu ki nong ai kam ki force ya ki ka ayu ni la de mesin kuntu itu kan te ningkong ningkong nakalyang ka stang ni la provide counseling ki
hapor bala counseling ila kali but don bok ba menin ki pen bor ki banle to kakam hindi ki yam ba ki kam tre banle te namar ba ki yam kam tre banle te ki kam pen bor kam dan kan no pen bor namar bale ba ladon ka jia keren bagi bahi bahasa bagi omangin sio da kapisa palat no ki kun ki jumi te ta kada kam don kan ka jing sha thombon kan jing de bon kan no ka pressure kan Henry ladangim poi mengi mentakas ni ladangim poi gi pulit mentakas ni la shai kas ni te mundan bala garanti bakam numja kanu ka jing ja ka basnio ki up kini ki biru ki up tam mentas ni namar bangi om ban mandra kata kapisa tada pisa up kana te menu kini ki khna ki poi shapo Delhi hakano ka tarik ki poi ha ka khatnriu tarik ki poi ha Delhi ka arbaji step egum to ana mensingi na midnight okay midnight untuk dalamnya anin ki wan shah tibi ne airport bagi sapoi shahariana kumba ki ong arbiji step te hadin ba philaya rung hang to hapo jongka spa mo phi yo ban yakren ai bat ki ne kadon kano ka jinge pin ibon ne kalong kabasuk ne ka process namal kumdai kabasuk kam ban ong ka suk kan ya nomor kidan dekat ki pulit bat ni but bun ke investigation ke alia ki pulit min shuyeng harwat hendre yu i pa de ka jing le he jong to ka breu jong to ka try jong to ka spa wala ki wan ki pulit i ki dung hapor kam tim ka le he ka shong shingan bet ikum bakala atip lupa te hendre lokat ni kong ka pel e bet ko ong bam kumnungan pa ikini sa ba ka pisa fim pa dai te tampa ubernya mo pulit kada daw ka sa palagi te any message ka ba phila ban ai shaki para nong nong jungi mo khamtam ki bana po Meghalaya bat khamtam ki khna ki basa sapo kisnong ki ba kham kindong kinsurat mo namar ba ka unemployment hapo rijungi ka kham janja le ase ka de kata ko we ni ki pressure ka ba palong ye ki ni ki khna ki jungi ba kin they will take that steps without thinking twice ka we mo ka ika kani ka we ka bas ngusi namar mene hapo bang yakran be ki official so ka spunaru haka cases so ka spuna dai habadan kidan da list ba rescue ki khna ba shapan nga brothel 60% ki dina Meghalaya this year but last year the 60% is long ka din number ha an man ong badina Meghalaya ko long ki ka bas ngusi ha ka jala jungi barok ko we but kumuna experience juni ba pala ikini kanaru bon sien ki one bit na East Gentia Hills to balay kani ka ja kataru na ka jo ka jaka na ka jo na East Gentia Hills ba man ka por the kali shnong na e ka di East Gentia Hills tingas no ba kirang ba shnong nani kirang ba kamtam ni nakathan East Gentia Hills kidi ban kisamla ki khana ki long tume ki di ban sneng di ban pet ba ki kun ki tila jong ban am pha tu mari i kun tila jong shabar khem da su te pha ka kam ayu but sa kawiru naka por nga ju ay ban ikani ba hoat niru shnip ni wan chabal bi etre ne mangi wan wat ka kam ka ba khambiang ka ba khamba tingi don mangi phedon pok ha bi don mangi shne Delhi shoban wan shne ban tre ka kam da calling ngin pin verify mangi ba ka kam ka de ka biang ne bampiang kata ka company ba khatre ka de ba fake ne ka de ba biang kanu kam midon mangi hangne ringkat bat phi te kombangi ji na ki post ki por pa ki news channel mo chapo Shillong haunong san hima batisi kumta ter ba ka KSU unit Delhi na ki post ka por kalai ban rescue kini ki khna te hakabaya de ba kani kalyang kadan em ka kata ka support ka ba phiyo na ka state government ka ba karshan ya phi le se mo ha ka banit pen phai bang ki khna chapo shnong ani ka jakasa ka bam ka di ka kinang ran kan kanong ba hadin ba da rescue lang phiyo na em kata ka support mo bit mo ka supporting yo shom na ka Meghalaya house na man ka por Meghalaya house ka si ai jakasa e te kata te ka support na comment te banit pen phai ki siang ning kong e ting si pan pisa bet na ka KSU central body te lada ka labun palat ka jinglut tingi si pan pisa na ki bahing basam ada kidon na ka yung long yin ka badok te bunsin ka pisa ngi shit pan na ki
MLA la niki minister jong katoka jela teman bangapan niki minister iki buna ki minister naka jela jingi ki bujira ki minister ki MLA ki bujira but dangapan jinga menjudon hi bakenta te kata mo naka jela te kata hi ko ai kublehi ki longkit kam kum churu yo ka Meghalaya House ki no penyai ka Meghalaya House te nakalyang jong is katri mo ngi kwa katukan ni kintin kintho kin pham le si mo hakatin pana namar ba kumbai la mention i president ba bun na kini ki jingja mostly ka david na ki than jan ja hills te le si hakatin pana mo phila ban ai ka jingkran na ka benta chongki le sikin kham so thu khamba te kumba da klamo marbiang du de nam ta gin khna i khantam na po isjen ta da buna gi kani da pe ya gi kisna na do le system atu inunu gi rescue mission le i mostly ki khna yo wan to na isjen kia te hagani go wato na khna pende gi sro tha yo i le se da to na vasin tia mo na isjen tia mo na nunu jala le ha kun to wa sasuk ketika kubor poci mo te khantam bani yo i mostly wan na isjen tia ta ila sapsi bai kum khna na choi i yo chong tha ni te kwa ai yo message ko strong hai yu kuno yalam nado no hat nong nado gini gi ko nado MLA u ma conventional yo chim kya hoi gini kam wam hodi u pogi chkhman as kamaki ma biang wa bijinga rap yo bai tangwa ka message kim pogi chkhna ikim pogi message chagi tu ki chong ki thaw na do i ngesam ikim pogi na gi be pagi i payu param tik i chnu lai payu gi yo ki khol ki ti ki am ka ma u sa tho gi wa penam mi ki chlan ke jing ti phak am chwa na yung te lai lum bag chwa ha chnong te lai lum bag go ha ka mo system wa ha bu chim khia i wa kam nim to sa pu ja go to do Delhi ye ko ja sa Bangalore ye ko ja sa Mumbai to ha Delhi IOM ti gi jala mbem kesu kam nu le khna chnu lai yo ye rap gi to do i kam ki auliam khna le hei kam mul thu gi kres concentrate da ju jai ko gi chni chok chip gi kwa gi kri ki kam te ko he pisa tang ga ro te kam he pisa i le da ki stom chabar i le yoi gnu nu kam wa am kam ki stom ni ngam te kam wa ki kam ki stom de yo chibun te gi bru gi wala ki ko sota da kam wa jo ong i le bon wa ju kre gi ha gi scam bon wa ja gi scam i le ngal de bon ha ya ro kre ha gi scam de bon gi wa da po chanu cha jail ba o kre scam ti gi ni le gi wi benta kwa ai purkhat khantam na gi nong yam ni and tepat bhai na khantam na ga isjen ta mo western ta mo gi ameli minister yo pet bhagi ni wa mto di umban go u chim stini ga hap chim kya ga yo dam u like de ja brom ga chong thau i ge yo sem nong i we khna i yo gi te khi la go bian u lai yu ti la go bian te yo komen ge yo sem mo ishpon basketeri te hangni bangi angun mentar kidon kini ki badang de ki students ki bon men police pa kanong ba Delhi mo te khanjat khansat ki message lani kita ki chingkin tho kan pham hakabaya de ba ki student ki banwan man police ni pa kanong ba Delhi mo le ase kandon ka ching ting ye ki hakaba kin proceed banwan police ni pa kanong ba Delhi ka ika message ka ba phiddan nak banta changki Saki kenapa boleh apa kiba lane bertemu banwan sha po nong ba Delhi disha ka Delhi ka kamdade ya ka jaga ka ba sneo ve ka song hi hu breu le ka breu ki bawan chene lada ki one bed ki three bed ya kamdade te ki biang bat ko ru hi ka dai kumba la ban ni president jungi ba di secretary jungi ka dai hi ban bentet shala ki bahing basam te kata ngar ngakwa ban biang ha kata namar kalau tai pi bonsen kini kiba ki kes ki bangi sulap kide hi ki bam dan chik betep te kata hi anta square ban ban biang ki snong ki thau bikin tep pat ko ru ka jingsu sui ka long mata si bade yu khasi jungi ki ba le agne kam te ngi hap ya husiar ni ki breu khamtam ya ngi ki khana ni le ki badang long khana samna mo shong no ngi kham ngok kloi mo te hap chulong husiar ban pen pha ya ka man ka perkhat ru ya ka loi le de chelo ko jila jungi kan let ke la ngi poise kini ki kam ba ore khableshibun